Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Klar khandai ngut ki briu haga jing thei haga go down kabadon haga complex ha bazar ghan Nampally ha Hyderabad. Lai thu bagite ki briu ki blakhan no haga por ki ba ki dang yishnai ka kali ha po kamala ka baningkong jong ka go down. Bar ka jing mi ding ka barret kalangat haga top kabadon ya ki chemical balab thei ka top. Kabadon chemical bar ka ka go down kalaklu balakhat khandai ngun. Shuk mars nyo jing tip ki firefighter ki la led sha ka jaka ban pelip ya ka ding balai thu bahadu lai phongut ki firefighter ki le trailang ban pelip ya ka ding. Union Minister Uji Kishan Reddy uong ba unsiya kren ba Prime Minister banyo ya ka jing ram ha kaliang ka pisa na ka banta ki ki briu ki balakhan ban ula ongru ba ulapan na ka sarkar ban pin kun ria no ya ka go down.